Wat hadien ba ki la ap kmang bad pyrta baroh shi sngi bad ban wan tur shaduh KHADC ban dawa ai sanad noh ïa u Mar Remdor Sing Syiem uba la shah jied da ki khun ki hajar jong ka Hima Sohra bad ka Executive Committee ka KHADC ba la ïalam da ka Voice of the People's Party, hynrei kine ki khun ki hajar bad ki nongsynshar shnong ki la hap ban leit phai noh thylli khlem da la ïoh ïa kaei kaba ki la dawa na ka KHADC. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Paiem Laboria Syiem u la ïathuh ba ka KHADC ka la ïeng beit ha la ka nongrim naba don sa uwei pat uba kwah ban ïakhun ïa ka kam long Syiem, kumta ka khlem da la ai ïa kane ka jingdawa jong ki wat hadien ba la ïa pyndep bad pynshai ïa baroh ki kam kiba la long katkum ka riti dustur naduh ba sdang ban jied ïa u Syiem Mar Remdor Sing Syiem. La ïathuh ruh ba kane ka EC ka dei kaba eh dohnud bad ha ka jaka ban pynneh ïa ki riti dustur, hynrei pynban ka nang pynkheiñ ïa ki bad ki la pynshai ruh halor ka jingkwah ïakhun long Syiem jong u Bah P Syiem ba la kynnoh ba u dei uba la shong sha Mairang bad u bym ju don jaka, um don ei ei shuh sha Hima Sohra. Kumta halor kane ka jubab na ka KHADC ki la shim ïa ka rai ba kin khot biang ïa ka Dorbar Hima ban ïakren bad kumjuh ruh ban shim ïa kino ki sienjam ba kin shim nangne shakhmat. Phi lah ban ïathuh khyndiat halor ka meeting ka EC? Ngi la ïa poi hangne ban dawa ïa ka sanad. Hynrei kaba sngewsih ka long ba kane ka EC mynta kam, ka ong ba kam lah ban ai ka sanad mynta ka sngi. Tang kata hi. Ki ma kita ki daw kiba kam lah ban ai ka sanad mynta ka sngi. Ka daw kaba ki sei hangne mynta ki long ba u dang don sa uta u P Syiem uba kwah ban ïaleh syiem na ka Hima Sohra. Hynrei ngi la pynshai, ngi la pynshai ba uta u P Syiem um dei na Sohra, u dei uba la shong shatai shapoh Mairang lada ki spah snem. Um don wat tang ka ïing sad ïing sunan ruh hapoh Sohra. Um don wat tang ka, ba ngim tip ruh kaei kata ka syiem kynthei kaba sei syiem ïa u. Ngim tip ruh kiei kita ki myntri kiba backup ïa u. Hynrei kaba kine na District Council te ki pynmih shi pynmih beit ïa ka kyrteng jong u P Syiem ba ki hap ban ai ïa ka jingbishar bahok na bynta ka jong u ruh ba lehse u lah ne um lah ban ïaleh syiem. Na ka liang jong ngi, ngi la ong ba ha Hima Sohra ym don kano kano ka dispute, ym don kano kano ka jingïaknieh syiem. Bad da kaba suk kaba saiñ haba ki myntri ki korbari ki la leit pan syiem na ka syiem sad nangtei napoh Sohra ba ka la sei beit tang ïa u Paiem Mar Remdor. Te ba ïa u Paiem Mar Remdor la wanrah da ki myntri sha ka executive committee kaba ki ong kiba khraw. Bad ha kata ka por hi la khot ïa ka dorbar bah jong ka Hima Sohra kaba long ha ka 3 tarik bnai ba 11, 2025 ba yn pynskhem ïa u Paiem Mar Remdor. Da kaba ka dorbar hi kam shym la lap ba don uno uno uba kwah ban ïaleh syiem ha kata ka por. Ym don da uwei pat uba biang ban long syiem ha ka Hima Sohra. Hynrei ngi shem ngi lap, ngi shem ngi lap beit ba don tang une u Paiem Mar Remdor Sing Syiem ba long fit ban long u syiem jong ka Hima Sohra. Ba kumta ka dorbar hi ka la pynskhem ïa u Paiem Mar Remdor. Hynrei wat hadien 6 bnai ba ngi la wan shane, hadien naduh 6 bnai mynshuwa ngi la wan ban submit ki kot ki sla shane. Kine ki leh bym patiaw hi. I kumba kim i mon ban ai sanad ïa u Paiem Mar Remdor. Ba kata ka pynlong ïa ngi ba ngin kiew paidbah, ka pynlong ïa u paidbah nong Sohra, ïa u khun hajar jong ka Hima Sohra ban bitar, ban kiew ha kane ka District Council mynta ka sngi. Bad ngi khlem poi pyrkhat ruh ba mynta ka sngi na haba ngi la ïakren bad ki, kine ki long kiba eh dohnud shisha haduh katta katta. Bad kim shym la ai ïa ka sanad bad ki ong ba kin sa ïa peit pat hadien. Te kata ka jingpeit jong ki te ngam tip kin peit kiba kumno. Ka jingpeit kiba kumno. Peit ka ban shai ïa kane ka kam. We have impressed ïa ka executive committee. Ngi ong shai kdar ba u Khasi khlem ka riti um dei u Khasi. Kaei ka identity u Khasi? Ka dong um don ka riti um dei u Khasi. Ngi la ong ïa shai kdar ruh, ngi la batai shai kdar ba ka Sixth Schedule ka dei ka maka kan ïada ïa kiei ki hok kiba dei ha kane ka ri jong ngi naduh ba la ai ka Sixth Schedule. Bad la ïoh ïa ka Sixth Schedule ruh ha la ka nongrim Ba don ki riti ki dustur kiba long kyrpang ïa kane ka jaitbynriew. Dei na kata ka daw, within the state of Assam, the Sixth Schedule is created. Kumta balei create ka Sixth Schedule? Lymda dei da something special in it. Ngi la impress ïa kata. Bad ngi la batai shai kdar ïa kaei ka saiñ dorbar jong Khasi. Da kaba ong shai kdar, ha ka dorbar ïing, la jied ïa u kñi jong ka kpoh ïing da ka kpoh. Ha ka dorbar kur, ka dei ka hok jong ka dorbar kur ban jied ïa u kñi jong ka kur da ki kur. Ha ka shnong, ka dei ka hok katkum ka riti, ba la jied ïa u rangbah shnong, u matorbar shnong, u tymmen shnong, ne u sordar shnong. Dei tang da ka shnong. Ha ka raid, la jied ïa u syiem raid, u basan raid, ne u lyngdoh raid. Dei tang ki don hok ha kata ka raid. Kawei ka raid bad kawei kam lah. Bad ïa u syiem, la lah ban jied, la jied ïa u syiem katkum ka hok ka riti. Dei tang kata kiba don hok hapoh ka hima. Bad ïa u syiem ka Sohra khamtam eh, la jied la pyndep ïa ka katkum ka hok ka riti, ka riti dustur. Bad ym dei tang kata, la wanrah ruh ha ka dorbar hima. Ba ym dei ba la wanrah ha ka dorbar hima, ba ka dorbar hima ka la pdiang. Kaba kongsan tam eh ruh, la pyndep ruh ïa ka niam. Te jingkyrpad jong ngi ka long, haba la pyndep katne, kam dei mo ba phin pyndep ïa la ka kamram pat ban ai ka sanad. Namar ha u briew arngut haba ki leit ïathoh, la ka long ha u magistrate ne ha u phadar ne u pastor ne ki riewniam. Shisien ba la biang ki ar lyngkur, ki ar lyngngieng, ki arngut, ka kamram jong uta u phadar, u pastor ne u riewniam ne u magistrate ka long tang ban ai ka certificate. Hadien ba la kylli pyrthew ïa kita ki baroh ar lyngkur. It's as simple as that. Bad ha kane na kata ka daw, ka kamram jong ka District Council ka long ban peit strictly ïa kata. Namar ki dei ma ki ki ban da ban ker ïa ka riti dustur. Ym dei ban thaw aiñ da kawei ban pynlong aiñ ban weng ka riti. Ba ka jingkyrpad ka jong nga lei kaba kongsan tam eh ïa kane ka Executive Committee, nga ong phi ki Executive Committee kiba dang khuid, kiba dang suba, nga da kyrpad, don't bring party politics ha kaba ïadei bad ka riti. Namar party politics kan pynïap ïa ka riti, bad haba ïap ka riti, u khun Khasi un leit na kane ka sngi pyrthei. Ba nga kyrpad ïa ki, ngan ong, nga da kyrpad shisha ba ka Executive Committee kaba thymmai kan ym leh ïa kane. Namar ba lada dei kano kano ka riti ka biang, hynrei shisien ba la rung da ka party politics kam biang ïa ka party, kin ym leh ïa kata. Te ka jingkyrpad ka jong ngi ka shai kdar kata. Ba ha ka Hima Sohra la pyndep thik. La dei ban leit beit ha kata ka nongrim ban examine ïa kata. Ka long simple ba u pastor ne u magistrate lane u riewniam jong kino kino ki niam, haba um shuwa ban pynïathoh, u da kylli pyrthew, la bit la biang ne na ki ar lyngngieng, la bit la biang ne na ki ar lyngkur, la bit la biang ne baroh arngut. Haba ym don shuh kano kano ka objection, da pynïathoh ïa kata. Ba ka kamram jong uta u dei ban ai certificate. Kata ngi kren. Te ka kamram jong ka District Council nga sngew ba ka dei tang kata. Ka riti ka dei ba long halor bad ka aiñ ka dei ban pynskhem katkum ka jingtyllun ka por. Kane ka dei ka bynta ba lada ïuh noh ïa ka riti, ka survival, haei ka survival jong ka jaitbynriew jong ngi? Lada dam ka aiñ, neh ka riti, u khun Khasi u neh. Lada dam ka riti, don tang ka aiñ, u Khasi tang khyndiat por un duh un dam nangne sla pyrthei. Kane kaba kongsan tam eh kaba ngi impress ki, bad ngi kyrpad ïa ki, hynrei na ka liang ka jong ki ka shai kdar hi ba ki ong ba ngi ngim lah ban ai kane, ngin sa peit pat ïa ka por. It ends there. Te kaei ka sienjam jong ka hima mynta kan shim? Kim buh por. Ka sienjam jong ka hima mynta kaei? Ka sienjam jong ka hima ka long kiei ki lynti kiba ka hima, ki khlieh nongsynshar kin leh. Kin shong marmar bad ki steps kiba dei ban leh, kin sa rai da ka dorbar. Namar ka nongrim jong ka saiñ dorbar jong Khasi ka shong ha ka dorbar. Te kine kin ym rai tang kine. Hynrei kin leit ban shong ban kren u paidbah ba wan, nangta phin ïa shong pyrkhat biang. Kaei, what is the next step?